Bante la kami kinong penkhenya ki kindon nya kali bat karukom nya ka bomsngan ha ki surong ki pulet ke East Khasi Hills hapo ke jingalam jong superintendent of police bat ki he officer traffic kila penlong ya ke jing khenra pat ba ha ka arpusan terek bat arpun riu terek uyayong arjar arpun riu ha ki binta ba pher jong kanong ba shlong kinthop ya ka sadar laim khra bat lum ding jri kani ke jing khenra kathmu ban pinjur ya ke jing pinjari ai persha ik ba penkhen ya ki kindon anya kali khamtam ha ki pormien ki pulet ki lapet ngor bha ki banya kali ha ka por babu ai ki ba modify ki kali ki ba pindon kam de ki yet yong bat ki we ki jing penkhen ai ha kani ke jing trei kam lalap hadu shispa khandai pu south li ki jing penkhen ai balayo ya ke jing dain kuna ka ba kon shaka arlak saupun riu hajar palat shispa ngut ki pulet ki laya don lang ha kani ke jing khenra ban pen tiknai ke jing shngan bat ke jing bot renti ha ki surong ki pulet ki lakin tu ki pat ba ban bot ya ki kendon ai khnang ba ka shlong kan long ka ba shngai na ka benta baro